Kani gadega Batisi TV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Samla Banshai Marbanyang bulong noilam berim joko Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJJP Mawsynram Circle haringkat ki Dkhot joko Nyautrap Youth Council Mawsynram Circle hanek singi kila pelong ya kaji Shong Kyllaiñ Myngngor hajan umot jong piang nang ba komisi benta ban penbor ke sorkar bahkan kentiu kerdan ya ke Mawsynram CNR di blok sya ke Civil Subdivision. Samla Banshai habe keren ke Batisi TV ulaong baka Mawsynram kedai ke bala rimpha bat ke bala dankam menyok no ya ke Civil Subdivision kenang ban penejan ya ke sorkar sekipat ba nong Shong bat kamtam syaki Shong kiwaran sya khaput jong di Bangladesh. Ulai thu baka ni kejing temu mentah kesengi kalong ban penpa persyak halor kejing lek kelet bat bom sitnyo jong ke sorkar jelai ke thai Mawsynram bat kan longru kejing sedang jong keji kipat ba ban mi surok ha ke Dawa ban kentiu kerdan ya ke Mawsynram sya ke Civil Subdivision. Hadin kini ubah Himalaya luli jengok ban Aimin CM yu Samla Banshai bat yaki Dkhot ke Nyautrap Youth Council Mawsynram Circle ki bala pelong da kaji Shong Kyllaiñ Myngngor hajan jong muat kyang nang ba komisi benta ban penbor ke sorkar bahkan kentiu kerdan ya ke Mawsynram CNR di blok sya ke Civil Subdivision. Yang jungi ngiso ban berpau ya ka. Ajik sungsi ke bakrau halo kajing syai ben jong kathai. Nado ki hostnam ki balai no ngomong no nado ki por ki bang idang dei ki noilam seng malang de por nila jia berpau jia pen sngau na way chief minister so way chief minister ba kum kathai Mawsynram ke blok Mawsynram hi keladan kam ban yo ya ke kerdan Civil Subdivision. Namar ngi sngau tu syai ba hakido kini ki sngi ki bamantha ngidang sa hajing sya sencar maina apa kasora. Nama kali kasora ba pet ngi kum ke Civil Subdivision. Tiladangi ang menginlet ban pendap ikam kijam sposora kalau ngapa aduh kata-kata kadang khamcan ngi bengin mana po selong pendap ikam kijam dena ta kada ba kum kiri paj ba kibdon ni jingkit kli na ka bata ka imlang ka salang idon ni ka mentrim menteri nam ta ka mentri ba ni penpau syak sorkar jela bangidan kam ban yo ya kedan Civil Subdivision po Mawsynram kani kam sumdei tanga kam simet ka jongno ro kadi ke jementoi na kam ta upaj ba babon ka thai i khamtam ye gitu ki longyeng ki beduk ki beri ban pelut dagi spa dagi hajat tengka tanah kadaun pendap ikam beri re bermas di Shong telada anjin teladon ka Civil Subdivision kan long kum sibenta banyaram ya ke distrik bukan pe ya ke distrik administration ban pe ya ko ka thai Mawsynram nam dagi jing don kam ki babon e kebenta ka baar kalong ban Kyllaiñ jungi om di tengah Civil Subdivision ka bagi Dawa ngila jia pat sngau hiru ha beri ban kentiu kadan ya ke surat mau pulang balat road. Namar ngila yo sngau ba kani ka jing syai konswet ngila pet kai kai I hadu kini sngi ke bamta kani ka surat kala syai konswet. Tada pipoi kini sngi bamta ke badi bagi sngi ke bagas slap kadang jor ban buat paniat jaga lenti ro kalong ka bae adu kata-kata. Tengi sudu bagas sorkar kan hap ban lei mar-mar no ini surat ban penba kan baka por kadang biang namar bayo ka poi ke jing e ka bakrau bo jing susi ka bakrau lasai den habut kan wan ra ban ya ke jing ma na ka bata ki nong song snong jong ka tan ban adang pai pat suwi Kyllaiñ ladang in pai si kam jong kai perthei kam jong kai perthei apo ka thai Mawsynram kadi ka than ka pau ba kam jong kai perthei don sibon ki jaga ki ba itna ya ka ba na Kyllaiñ jong ka sarkar hadu kini sngi ka bamta kala lekat kam shimla ai noi jingrap na kam ban kentiu kerdan ye kam jong kai perthei om ta mangin chuan ban kring ye kinong pekai ban kring ye toris ki bon na Kyllaiñ ki jaga anrei ban kentiu ro ya ki lat yo kam yo jam na kam ki khun Samla ki spok de kathan ki bra nang astat dei ki bran ki jing e ka bai kendu na ka por sa por te kum ju hakani ka sngi ka bamta ke ka bangi penpau na Kyllaiñ jongi na Kyllaiñ jonga kamu Samla boju train nak tak yemlang salang ringkat lam berkat SYC idon lang ke jingkersan ngila yo ro ya jingkersan na ki reurang ba na pakatan ki longkemi ki balawan berpenpau mene ki lai ke jingkersan na ka jongi bagi nya syafrang ni ka kam pakai ke bang sotanat e sikerdei what happening ipor di berlingkot wala dang ye tengku rengkat lang ye ke ju ke isu baru jong athan i ba HM changplang ndai na Kyllaiñ jong i ilawan ban Aimin sim lang ngi ne ka por na ka bata bagi penpau sa sarkar bakalong ka benta ka badan kam ban kentiu kerdan ya ka Mawsynram blok sa ka kerdan Civil Subdivision ni sngau ban ai jing kublei ka bakongsan e na ka bata jong i ko UMLA ko monong mi khmat jong athan ai por di berlingkot ilawan ai ka jing kersan ngi panban ke ai ka bang sngau si habang ipan pau syakoi pa kabenta namar hapo ka thai Mawsynram hapo konstituensi Mawsynram metang idon arut kinong yalam wei nong yalam beri nong mi khmat ko moemli par wei nong yalam beri nong mi khmat ko UMDC jong ka thai tingi ko ban bo ka jengkili shoy UMDC uja manta
Hajing sisa iba jam champiang ngim sim lakhot bain don lang ka por rei nakaliang chung ilawan ban ai ka jing kersan yang balai lang MDC ba pen sengai NCM chul don lang ban ngi ka por ban ai lem ka jing kersan kada usau tho bau don ka jing kle nak ka thain ban wanra ya ka jing kim tio nak ka thain ki development ki ba per hajing sisa nakaliang chung ba de don lang ban ngi ka por wala da simla ban lang ni ban ngi ka por da ki bri jong noi lam jong dan senda jong la de phalang ban ngi kata ki jing pun pau ka ban nakaliang chung ni kum ki bawan hani kasi bam tam ni don langut ba don ki Shong ni ka settlement ni ki Shong Kyllaiñ Myngngor ni pan pau ya ki Shong si ban ngi ya ki sa ben jong thang ki jongi na do ki post nam ki ban lek no na way show chief minister show way pa chief minister ni la juyai pan ken mau bang i don kam ban ken tiu ya ka Mawsynram sa karan civil solution kita di bentagi bakongsan hi bang i sungthu bang i ong hiro bang i dawa hiro ba sarkar kanum dei ban pen pau than lada di nak kano ka party kinam nei ban sim ban le politics ya ka thang jongi ngim pa batang na kadaw ka political propaganda ka jongki kin pendan kam bakla yu paj ba kin pen kemen yu paj ba tang ha for election ndrei ngi pen pau bang ngim dei ki bale politic ngim dei ki politician ngi wan kum ki ru paj ba han ka por bamta ngi so thu bang i don kam ban kin tiu ya ka thang jongi ngin klat ya ka politics han ka por ngin pen ken mau ya ka sarkar ka balong ka benta ka bakongsan ka bawan ra ya ki development ki pair i pen sngau bakadi ban kentiu kerdan ya kate ka thang ki jongi nakaliang ka kam jong kai parthei hadu ki surok bat kum juro na bata ka block sa karan civil solution kata ka di benta ka kongsan kabdi bat ka election ha poranikor ka election sting samoy mta poranikor ngim don ei ban penpau namar ngim datip yala uta u MDC mo ba pen sungai NCM mangiong la unyeng nakati ka election sting samoy ni unum yang ka tang impat tip ndai ka ei ka ba ka benta ka kongsan ka balong kum u MLA ubala depno bat kum u MDC ubrang don menta ubala dei na po ka constituency Mawsynram kani ka issue kam dei na kam ta jonga kam dei na ta jongno jonoro kadi ke issue jong upaj ba kala dei lada u kamil di bo di nomi khmat jong upaj ba hakum kani ka por kum balong lem iba hechem changplang iba wan ban ai ke jing sanran lem ngi nagliang jong oro lari pen singau lang ka benta